Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Kumba ju long man la u snem, ka Dorbar Niam jong ka Raid Jowai ha ka 22 tarik u Jylliew 2025 ka la pynlong ïa ka jingïakynduh lang kaba kyrpang jong ki kñi wa ka kchu ka siang ha madan Kñia Pyrthat, Dulong Pohali, Jowai. Ïa ka jingïalang kaba la pynïaid da u Bah Raymond Nartiang, uba long u pator jong ka Raid Jowai, bad ïa ka nguh Blei la pynïaid da u Bah Valentidio Paswet Sangot Paswet, katba u Doloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing kum u khlieh ka niam khlieh ka elaka na ka bynta ka jingmyntoi jong ki kñi ka kchu ka siang, u la ai ki kyntien kyrpang ha kaba ïadei bad ka niam ka rukom dustur riti. Ki wa da bok ha ïa ki jar la ka kur, jar la ka jait. Ki wa ka hukum ko nyngkong ko ong u pa pyrthat. Mar khmat ko ka bon ka teng ka wet ka dok. Ko mih ki so sngat so maji na ka kur so ka bok. Ka bon ka teng ka wet ka dok. Ong wa u khon wa nyngkong wan ïong ka bei ku wet ko man ka loi. Ong wa u kurim ïong ka bei pynbon u man u pator. Ong wa u kurim ïong ka teng ko u ïoh u thlam u ïoh u ïoh maliang. U kurim ka bon to u thangkiew da ka la chau san sukong. Ku san sukong ïoh ki ïa kam pator. Iwei mi ju i por iwei katar u doloi u pator ka kam synshar kam khada ka kam chakri niam ka kam chakri pom. Tangwa u pator ka ma jingkitkhlieh ko peit i bynta ki lilang doh lilang pom. Lada em ko ka dorbar ka kamram ïong pator ko pynlai pynwan ko pynphet ko pynwan. Da jied ki da ka hukum Blai. Da pynkham bha ki da ka hukum Blai. Heiwa nyngkong da pynbiang ïa kata ka dorbar niam. Ko pynshong pynthiah ïa ki syrin ïong ki niam. Ko pynshong pynthiah ïa ka aiñ synshar bru ka aiñ synshar Blai. Ko trei rot buh ka hukum ko ong synshar bru da ki aiñ Blai. Ïong roi par u suk u saiñ shi hajar. Na kata sngewthuh ba ka aiñ ba synshar i por ba sdang ïong u doloi ïong synriang. To ka bor synshar kum to i bor pyrkhat hynrei ka bor synshar ko wan kat kam hukum ïong trei kirot. Ki da ka hukum ko ong trei kirot synshar la bru da ki aiñ Blai. Dei ba baroh em ha pyrthai ong trei kirot i wan em ha pdeng ngi em ha khyndaw. Hynrei ka hukum ïong trei kirot kat ko ïa ka rtap ka rbiang ka kynsai pangrai. Da wan lang ko chirup ong ïa ka sa na sorkar sa sla khyndaw. Du ka dei ruh em. Dei dei daw i waroh ngai ha kata ka rtap ka rbiang ka kynsai pangrai. Ym to dang i o ong ton chna kam te ton man kam te. Ym to dang i por ong loi dong synriang. Ym to dang i por da biang di ki prokur prakmai. Ym to dang i por da biang jong kite khaso san i nong chakri ïa i nong chakri ko. Hynrei da wan lang ko chirup ong ïa sa na dong da nei sa sla khyndaw. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.